Yeroi try. Yeroi try. Yeroi try. Yeroi try. Yeroi try. Yeroi try. Tuan ai jing thak ti ko jam chun try. Sai set pat. Ngai mu eu blai bang pedang snow baru chagani ka jing chakri. Tengah play pi badan hang ni do ru badan leng pa ka mobile phone pat kum chu ru ki ba pet leng pa ka YouTube channel. Tu play unyo ban kurkulang ye ni baro tengin dang ye teng shu Inang yang penting susu ya ka bang ni layo ban ya chaprang ni lapoi kal nong ka bakat nyo na kani ka kita probok kani ka pa ai jing hi ka ye ni ha ka pa ye dei bat ka jing im jongi ka man la ka sni ni la ya sedang na du kani ka len nong ka bakat san dan ta ki poi ka len nong ka bakat nyo anda lakut in saya sedang pat na do paning kong bang ni pendep lot bet ye kani ka kita probok parok khoi bakan long ba jing hi kai ya ka jing em ka jong ni iwe pe iwe ka tin ka jong ublay ko ong kum ni gila da ya duwai ni ya bet che ka tin ka jong ublay na ka ni ka long ka bakat nyo ka kren biang ka ni ka ju hi ka ba kala kren chi kren tang na do kala nong ka bakat san ba ba kat nyo ni da ya poi re ka ya kren ya ka ni ka ju ka benta ko ong kum no ka ong la ka ba shikin tin ka jasuda ha ba pat ka jing su ban ya ka yeng ka patap da ka jing khawai lambat ka jing le pitit em kanu ka benta ka ba yai kren chi yai kren ngan ong ye pi ka de ka pangidon kam bangin perkat bhai ka ne ni hak ban perkat balai ka kren chi kren ni ka ju ka gentien han re la yai kren teng ki don ki breu ki ba dom la da kren ni ka ju te han re la da yai kren ni ka ju la da ngim pat le ya kata la syak kren ni ka ju ide ban sngau tho ba ka long ka badan kam adu kata balai yai kren te namar kata ka chen ka jong ublai ko ong bala ka ba shikin ten ka jasuda haba pat ka jingsu ban ni ka yen ka patap da ka jing khawai lambat ka jing le ngani atho ye phi ka yen ka patap da ka jing khawai lambat ka jing le kamut ba ublai ulong persya ikibreu ke bereu spa kibreu spa kalong shisha kum ka yen jong ka jing khawai namar ba ayen khawai tang kendiat kilong yeng ki bala khot ban khawai na mar bakim dan spa dan thau ki ai shijat i jingta shijat i jhor lane de ijale lane da udai tang kendiat kita ki yeng khawai ki bala khot khawai bakin ai kum ta han re ha ki yeng khawai la ju i badan bon jat ki jingta bon jat ki jhor bon jat ki ja prathai mentale ja stem ru jale ru japula ru ki jado ru ki kumta ke ter ki jingta ru la ai bat ki do siar bat ki do kha bat ki pleng bat ki siar khasi ki siar pam ki fish ball ki fish curry umi thui thau su re namar balai namar ba ki riu spa te ki ni ki riu spa te man la kasngi ki don bon jat ki jingta download do masih terkhong ru don pleng ru don papor ru don do siar ru don do kha ru don kijat cinta bon jat namar balai namar baki riu spa te kamut ba ublai ulong persya ki ki beriu spa ki ba yeng jogi kalong kum ka yeng jing khawai ha kamit bamja ka jongki hanrei kini ki pa kata ka yeng ka badak da ka jing khawai bat ka jing le kamut ki beriu ki ba yo spa da ka ba lute na ki beriu kan ke de kata kan ka pa ublay ong banya ba yo te banya ba yo iti ki jing pam ki ba pang hadu kata han re da ka ba chulute da ka ba chuthok da ka ba shukor da ka ba pam sap dang la ba pam tang ka ja suda nama da bi pam tang ka ja suda wat langi snow jenjar te bagi bang re tambadon ka jing suk namar balai om don te kata ka jing bishar mat jong ublay lada ni bam kana ka ja sudah haba ni klam bam kaspa ka pau jong no ho on lesen ka shuntur jongi kampang ka kpo kamla ban priang namar bompang tang ba ka yalam pat shabneng te kam yalam nujok te ka jing bam ja sudah jongi
Hada ka jing bang bang ka bang bat penhun ni utle jungi la penhun ni po jungi la penhun ni jing mut ki jungi na mar bang palak ka bam mereka ta kan yang lam shudu jok kan mentoy ayu te kata te na mar kata ka tien ke jok uple kam de baka persya iki barius pa iki bang bang oh ble lo kurku ki jai so ki ba ponjan tentang la sedang bandang yo pam ki jai so ki bang ngapat ju pam menu ngayo pam ki jhur ki bang ngapat ju pam menu hatu kan ni kam de ke jing kurku ke jok uple Habang iyo bantit kata sep ka ba uble ulang kurku ini kalong ka ba hadu kata uble ulang persya kata re ulang persya iki bre ki ba yo spa apa da ka ba lute da ka pamsap da ka ba tre jaito da ka ba tre alhia kata ken namar kata tungin ken mau ini parabol bangin hun ha ka ka ba uble kurku ini lada uble kurku ini to ini hun ban pam tanga ja sudah julele handal da uble kurku ini pam ken ni jing pam pang bang kat ne ki so ki pai kat ne ki jhur ki chap ki won jai ngini amat lo ki jing pam pro badan hangani ke perthai la da uble kurku hare la da ngim yo kalat julele ja sudaru julele re namar bat ka jing sukte dang la aja sudah pan ya ka bapi pam ki jing pam pang bat ka bapi hap ban le che du jok namar kata tu dekan mau bhai ke ni ka wei pi shong dukan wat ju ya thok wat ju ya syukur ki tre hai yang jung ki breu wat ju to wat ju them wat ju tre alahia wat ju tre jai to pi tre ha ki kam sarkar wat ju pam sap pi tre ki kam pulet wat ju pam sap Fitre kan lo kan ngajak kam fitre apa ki hospital pendap ialah ka jong ka duty la da phimla an pendap ialah ka jong ka duty resign do ka kam ngang maduai ki para ki jonga maduai ki para ki jonga ngong able tu pelat ki para jonga na ka kam ka bandum khajana pikin mau sakhios na mar bo de nong lum khajana ka pop shirin jan udan pat ki para jonga hak por ki snem ki banale no ki de ki nong lum khajana bat ki ong bangi hap banthok namar ka kam jungi ka hap banthok ngadu wai mat jung bleng ong la ka long kum ta to bleng un shim no e ka kam na ki para ki jonga ban ngai ngu u bleng shim no e to kam bat ki la long pat zero kim dan a show bat menta ka ba ki kamai nya kali kit da ka spa ka ba hok te compare lagi yo tang khendiak ru han re ka long ka ba bang namar bale namar pa kam don ka jing bam sab kataken ka ba uble ukwa yang ngabat ya pi namar kata kamde yangi bangin kwa ya kita kispa ki pau ki ba uble la ban shem sngo phada le ru em te namar kata kadaw ka che ka jo uble ka hikai shayangi bangi hap bana perkhat bhai kani ngi hap na bana perkhat daki pau hajar sen ni hap bana perkhat e kani namar ki bon pa kim ju salia ban thok ban syukur ban lute na ki breu te han rai to ngi ngin nam long kum ta da le ru em kak che ke chu uble ko ong shu shu kum no kak te chu uble ko ong u shakri u ban le start un sin char ha no u khod u ban le ran u ban le start ka mon le ya ka bong dai te tang ban le bat kum ban dai sngo kum ban dai te dai tang ban le kum ban dai bat la long kum ta ka mo jinjar ken le ba start ya ka ka bom de ban le bat an la le sa ka jing ba be namar ka ta ka te ka ju uble ka ong ba u shakri u ban le start un sin sha halo u khon u ban le rai namar ka ta ngin nom le start ka ba ngim nang ngin nom le men ha ka ne ka ba ja ka don ku ka brio ka ba sha wan jiseng ba ha yeng jongi te kapapli kadang mon manle gajing seng kepada jing seng he hate ha popolo ka ong mangalek siu shwa shi phang han rei don hui brio upom nang da banya kali uyo i ra kali kepada hang to kata kare han ni polang karding yo i ra kali pada hang to tau driver u klem sai u shabi u shim bat unya le tenra e kata brio haduk bahkan dak klat kata kabriu lestat haba nang banyak kali re nya kali le kum banang te haduk ba shim ye ka men sim briu te namar kata lada pis ngo tho ba ka to ka kam phim nang ban le wat ju le ju bor ara pi le ju bor kan pen le ran kan pen jinjar kan pen shitom kan pen kordet bat om de la tang kataru
la ong kumno on sin syara lor u khon u ba peneran kamot ba namar ba ngale ba stan ondang nakha ki khon jonga ki lokop to hi ki khon ki le ba stan namar penyu i ki kme ki ba klim ki khon ki klim ki kme ki ba to ki khon ki to ki kme ki ba lorni ki khon ki lorni kamot adang ngale ba stan ki khon jonga ki long kumakai ki le ba stan te kamot kan wan ka jing pen le ra nya gi na mar kata ngin nom dei bengin le pas start haba ngim don ni ka jing start ban le ya kan no ka benta ngin le tang ya kata ka ba ngi las ngo tho ba o ban le kun ni ka long ka ba dei na mar mon sin pa klano te na mar kata ngim dei ban long benta bat un yo benta hap pedeng ki para na ka jing her pateng ban lo ong ba on sa her pateng ru kata ka jing long te an hiang pateng kata ka jinglong piu inem la dadan pasi aku to yang chu pasi dadan kiba pangkan sar ki pang si pangkan sar dadan kiba dok ki shuduk shiduk dadan kiba lorni shilorni te kamot ka hiar pateng ken namar kata to ngin nom yele ba start henre ngin ya ka jing start ka jong blay ban yo e ka jing start ka ba shisha ngi ha ban dem ban plut por ya la de ban chong he ki jat ki jong try ka ba ka jing start ka jong try kan yo ban sin shar ya ni knang ba ngin nom long ki ba pen le ran ba ki khon jong ngi ru ki nom pen le ran re kin long ki ba long kum ma ngi hi ka tin jong blay ko u khiu pen prang u long yi ka rupa bat kan lawar ding ya ka sia ya ka rupa kan ong ya piu ubalashna da ka rupa kamut ya ka rupa ba ya ka sia la prang shua kamut tes shua la tes habo ka kenjat tes ka baki ong hallmark ki la tes shua aksia ka dei ni en ka ba shisha te ka jo ublai ka ong kumno ka ong hanre utrai utunju ya ka do no ya kini kita ru la tes ha kata ka jaka ka tes henry ubrio omla ban tes da ubrio hak tes da ublay kenyingi ublay utunjuk ka donut ka jongi tenamar kata la da ublay utunjuk yang ida penuh ka lenti ka ublay utunjuk kwat nom ngopla namar pi benta ara pi letit tiar light ne pi tit mobile e to pinom shushim to pin ok tes shua ngan pe ulong ne umlong ala umlong pinom thi te kamut yang ngiru uble tes shua ban penan kam yang ngi uble tes ngi de gi tunjuk ki babon jan la uyo i yang ngi bangi yai ne apdeng gi tunjuk ki babon jan hang ta us penan kam yang ngi ngiru ngila on penan kam yo kheu like ne o ketli like ne ya kinu ki tiar like onda ha bangi la tes na yo long tingi tes long em terdan long ni pedan kam te wat ha bangi shoot online ru rapoy ye ni ladang ni pedan kam ru ni kwa bangi tes shua ulong ni umlong te la long tingi pedan kam te la klem long kamut ngim pedan kam te dei namar kata kadau ba wat nom smopla la da ublay tes ini ada ublay tes ini ngim ju dei bangin smopla namar klem tes ublay unnong pendan kam namar kata ha jing ya ti jong ubrio pi hapan ya chi pon bhang jing tunju han re ka we ka jing tunju la pi long kita ki pasmat an pule ka tien ka jong ublay pi yo ya ka jubab na ka tien ka jong ublay menen nang wan kendu itu i pasak marjan ni wan shim da wai nang ne habai wan shim da wai nang ne bat habai kli khon ha ka por ba impat yo result ikli pila bha i ong ho ngala man ba wan ong pila ngo i ong ho ngala but you want fast shisha te kamut balai bi ila namar ba ipuli bha itip ya ka juba te im khuslai hiru te ngiru ha wan ki jing tunjuk ngim de ban khuslai kum bagi kena ki le tho exam kim da jing khuslai ba ki tip ya ka ansar te ka ansar jong kristan kadon ha ka bible kalong shisha ka bas ngosi ya do kata ba dagi pau hajar kibriu ki bas ngap ka tin ka jong ublay bat ki babun ba ki bas ngap leng ba ka youtube channel jong ngaru la da duna ru to arspa hanre bon ki bapet ki don ki jat videos lagi ba ki poi de ki pau hajar hi hanre ki baduna ru to shi hajar lani ki baduna palat ars pangut hanre haba ki phone ki ongkong ngati ka wei lani uwei bas ngap phai ka ten ka jong ublay lang ba ka youtube channel jong hi danga clip shek puli bible ki ong em
kalong shisha ka basngo si haduk kata-kata la da phi pet re phim ngap namar on da phi wan ka jik tunju phin long ki bala lem la sha pen lem ho setan namar ba don jimut ayute phi le school phim pule kot da por exam phin le thoi ke ate te namar kata ublei ha tunju yangi ha ba thau ga don ka jongi kamot ulap yangi hatu ngi long ki ba minon mar sem long stan la ai ka tin ka jong uble re ka no ngote ki ba shim khia ban pule ka tin ka jong uble ban shim kum ka ta ka jing bam ka ba bang ha ka jing em ka jong ki ba kin yo tre kam ha ka por ka ba ki don ha pre ka jing tun jo te la da phi ko ngo mano ba yo nong ma phi la da phim ko ngo dan jing mot ai ru em la da uble u kur kui nga ha do ka ne nga ne ka breu ka ba la da uble wang wat bam do snyang ngan nam bang ngan nam kali ru ka ba ki ba bon o ba bang o ba kum ta da uble wang wat bam kwai ngan nam bang wang wat bam khai ni ngan nam bang la da wang nga wat le kum to ngan nam le da wang nga wat le chi jing khawai dap snam ki ba yak namar ki ba yak long shu ba yak khawai dap snam man khawai dap snam nga nam le ada uble wang wat ba mi ki do knya ngan nam bang ka uble wang wat le tu ngan nam le han re ki ba bon ki ong ani ki ba hing sunga kin ong kum no imei jungai ong kum no ki para jungai kin ong kum no ki kiao jungai ong kum no ki bo shuwa ya ubreu hakmat ban ya uble te uble tunjuk de ki jing tunjuk ki ba bon cha han re hatu kloi ne man ko ngo uble wang mi national pat mi bet tep yo bam yo tep namar kata ya ka jing sok chong uble la the bok hanga namar kata ki breu ki ba kho ngo kum ba ka tin ka jong uble ka khot long bala kur khu bat long ka jing sok igita hanre la phi yo sngo phi le kum ba kulut te ka mot ha e ka jing sok ka jong phi ka uble un yo ban ai uble thau ka no jong ni u pet phi ko ngo ne en yo phi ko ngo phi sok ba phi ko ngo uble jin ja phi jin ja ma phi u jisu la dep sha ya phalo ka ding na onong ban chu ban sha ya hanre un wan ban pan jing kai un wan kum us im ban shao yang ni dei chu ban sha shi tom un chu wan tang ban shao ula de ban sha shi tom mentang kadai sahanga ban happy namar kata to ngin long kita ki bala pen kre ka do no ka jong ni ngin long kita ki ban le ka mon ka jong uble unong les ni u shash ko ri ki myak shin tor baman kini ki brio ki bas niu la da don u bahok ba u bapop u tem ba ba u niu bahok tem ba u niu bas niu hana kini ya sha ba sha bas niu kin pen rem ba yo bahok kata kate ka jing long jong ki brio ki bas niu no mar kata kan mau ba la da don nap deng jong pi tep ba itu ile ka ba dei itu ile ka ba dei wat rate ban kren ni ka jing shisha la da pi man jor bat kito ki ba thok ki ba shukor na mar ba gi don ka spa ka po uble un sapan jing ken na kita ki brio ya ka bam tip ka ya de ko wen re ki ba bon man ta namar ba don spa ki pen kela ya ka ka ba kim de ba pen kela yo bas niu la pen kela ba ha ba yo ba ha la pen kela sniu namar ba don ka spa ka po te kam long ka ba de la ong ba bat u ba lam ler usngap yo thli u ba pen sniu ki brio ki ba tak da ka jing thok da ka jing shukor ka mod kongo ba yang ki brio ki pen sniu ki ba kren ki ki ba sniu ki sngo muja ki sngo tenat ha kita ki jing hikai jong kini ki brio ki ba sniu namar katakan mau pha mangi ngin nom long kum ta da le ru em ja ubar ki ben yu ubar dok da ja ubar ki ben yu ubar dok u ben yu nong thao jo u kan mau pha ngim judi ben i ben ni ki brio ki ba dok namar ra ngi i ben ni ki brio ki ba dok kamon ni ben ya unong thao chu ni ubalong ublei ubo khna uboriu spa ba ubodok ubodon jing start ba ubodom bom dan jing start ban le ayu ban tun jo ya ka dok no jong brio ka dok no jong ni ka nong ka kum no ban tes ya ka jing long ka jong ni ki brio hato ni long ki brio ki ba kum no wat ju ipen ni ki brio ki bedok wat ju ke ben ni ki brio ki bedok dan kini ki brio ba pri bedok pelat pada dok shisha ki bom dan hire wat bakin pong ki jan ki ba internet kim don re ha ba ki pong kini beri sepat tentang ki i thamula han re ngim chu dai bagi le om ta la ki dai ki badon ngin hikai ya ki kum no ba kin riam kin bet harel la ki dai ki bom don ngin nam i ben ya ki da la le ru em namar la ngi i ben yu nong thao jong ni namar kata kam long ka ba dai ni
bangin iben la dia bangin rekeben ye ki prio na marset don ki prio ki bar keben ki don ki prio ki be iben te la da long kum ta ublay unom ko khui ga jim ka jongi mat ka chen ta jong ublay ka ong no ka ong bat uta ubak men ka jin jin ja omom lai na ka jin pen chi tom ki don ki prio ba ki la lepom haba ki la laptop la pen chi tom ye ki haba la pen chi tom ye ki han kim tre ban kla ka mod ki yai laptop ka mod ki ni ki prio ha ka ba kut kin yo ka jin chi tom em ka ba ban shnaru on blog shoot na mabalay haba ublay ula yai kren ublay ula yai pen chi tom ru an re snok men be ha ka jin jarom tre ban kla ba mod udon we prio upang jol ba ka jin so ka ba I kum ba un yap no te ki khat ka ta ka prio kong ali wan hang ni pen duai I long jonga te dang ngamut pen duai usha ong nang tre ra pen duai kitu giri prio ki pak men ka jin jarang mut pen duai ong em tre ra pen duai ngale po ki hospital le duai ki don prio ong em pi ngim don kam ngiru nginang hi ban duai te ngang klem duai kitu ki prio ki nom lait na ka jin pen stom na mar ha bangi le terwai ka jin kot ka jin kia la bau jisu hare kim tre sendan ngalala panongut ki prio ki bang ong ngan duai pi pang ki ong pi nai pen duai re nga duai la de ngi biang hap den I ko man yap no I ko man ko man sim hare kim tre re la ki le ha to por chadu jok ki ha ban lai namar kata kibak kemen ha ka jing jar kinam lat na ka jing pensitom namar kata waju kentat ya ka jing duai lat tang la ki duai ha ki blai tha la ha ki nong kenya pin kentat ha la ki ong ban duai ha kerten jong jisu waju kentat la da duai ha ki wei pat ki kerten jong ki blai te wat nong pediang kata ha la ki terwa ha kerten jong jisu waju kentat namar la pi kentat pinam lat na ka jing pensitom kik siu kilong kepansniat kitemen bat ka buram ki khon long ki pa jong ki pi ha ong ksiu kamot kumno ksiu kamot ladanga matang ariyo khon I khon jonga iriyo khon kito gi ksiu ki jonga te ksiu kamot kumta te ksau kamot utu ksau u bawya te henrei ini ki khasi jongi ya ki khon ksiu ki ong khon ksau kamot ki pen long marat ya ki khon te mod kam long ken wat chu ong khon ksau namar ksiu bat ksau ke phe ha bible ki ong no u ksau ksau de tu ba wi ba ya pen abiyen ki ksiu ki de ki kapateng ben riu ka baning kong te namar katakan mau ya kini ke wei wat chu pen long rat ki khon yo ba ki khon jo pi kin jinjar kum ki marat judon na po ka bible ta ki khon miao ki ki khon nyam shi ki ki khon knai ki judon kum kita po ka bible ki ong me ki ksiu bat kapateng ben riu ba ar kapateng ben riu ba lai kapateng ben riu ba sal ki ong kum ta ha ka bible kim ju ong hold पर रखा है कृपया लाइन पर बने रहें Kim Ju Ong re ki khun ksau Kim Ju Ong re ki khun ksau han re ki ong ki ksiu te namar kata wat ju pen long rat ya ki khun jong pi ken mau kata wat ju pen long rat ki khun jong pi namar la pi na kar kum kren ta jongi ka juan ra ka jing tem ki khun ki ti ki jongi te ni de ben snot ho kata namar pa kini chanong kendong le ki ong ben khun ki ong da khon kso kamot khon kso ki ong ya ki khun briu ki ong ta ten re ni de ban ong met ki khun ksiu te nim de ban yin kren bak lai ka ta bak chin ka jo oble ka ong kum no ka ong bat ka burom ki khun ka long ki pa jong ki la da ki khun jong ni ki yo burom la da ki khun jo pi ki yo burom kamot manu ba yo burom mangi ba yo burom na man bale namar ada ngide ki khme ki pa ki bahi kai ki khon kalanti ka badai kamut ha bala pendan buram ki khon la pendan buram ya ni la ong khon ju no itai kina o khon jo kata o khon jo uta te kamut ba ni hab ban long ki khme ki pa ki badan buram kana ba ki khon ru tin kha ki khon ki badan buram
tang bangin pot pat hakan ni ka perthai na mar ublei chungi ulong ubale eki kat ba usngau man na mar ba ulong ublei phi kumno ba Judas udon hakti hakjat ba Jisu hanre taru Judas ula fil tela da ja bagi khon jong no re jong no ki ya chabar ka man ka jong phi ki mi ki pa wat nam ngau ram balai habang shakri utrai tik klam baklare na ka chen ka jong ublei taru la yo ki khon ki ba pen le ran wat nam ngau phere kata wat nam le ran ni kata yai shakri yo ublei namar ublei utunju yo breu ha ki bentai ki ba bon rukom namar kata ngin nam ngau pher namar ba don ki breu ki ba ka dono jong ki kalong ka barunar om dei namar ka pop ki kimi ki pa om dei namar ka pop her pateng re ka de ka dono runar ka jong ki hi te ka mot om dei bangin kno ki kimi ki pa namar teng ki breu ba yo po ki news ki khon ki ba penyap breu la ne ki ba rep la ne ki ba le ki nu kam to kam thêm ki ong bet o de ki mi ki pa ki ba kum ne ki ba kum tai hen re ngin nam ka dau ti no ru yo ba ka to kan man sha ka jing em ka jong ni ngin nam kwa ban pen sniu ye ki ru na ma ka yo i comments apa YouTube de ban le kum ta pa ne ka to ka kes ka tar kam pa no do pat kum no te kwa ban pen shitam la da pen shitam ya la de na mar ka no ka pop na mar ba u breu we po we no lai na ka pop sngo kum no te tang shupang ya la de sngo tho ba ka ka jing jar hado kat no han re da yo i pa om pen jing jar yo no pen shitam ben abet kemang la no ban pen jar mo jona abet kum no ban pen jar no e ban ne ve ngi ngim jude ban don kum ka ta ka ja do no la don unong bishar umat bishar hi ka kamram jungi bangin duwai ki priu bagin kla ka bamot tena mar kata ka daw ba la da pisngo tho phila tenjo ya la de ba phile ka mon ka jong bleng le se phi kha ki khon ki baruna ki ba ka don jo ki kalong ka baruna wat nom sngo rem mi kata han re kata kalong jak toy ka shuja teng khat hang no kum kita ke jinja ke baca hanre pabon hi lada ki kmi ki pa ki long ki bariu play ki khon ru la kha ki bariu play tenama kata ngini le kat bala ban pen ngau phai play kata ka de ka ba u play kwa yani amen ba ka chen ke jo play ko ong kum no ka ong ka jingkren ka ba ha kam ide yo u ba bet sakat no le kirmiang shin tur ki balam ler ya u ba kraw batri ki priu ki ba bet kim jula ban kran ni ke ka ba te lada ki priu ki bebet kim jula ban kran ni ke ka ba te ka mot ba ki ne ki priu ki ba thok ki ba syukur ru ka mot ki priu ki ba dan ni ka jik champang ko balong mangi ni ha ka bakin jaman sim ngi ki khon ba kraw batri ki khon ba kraw batri dai tang gitu ki ba reus pa ki ba ki khon ba kraw batri am ki bakin jaman sim ki khon ka jing tip ya ka tin ka jong play ti breu ki balam ler ai ki wan kran hakmat chungi kamot kalong kumno kamot ka kalong ka ba kamrung senan ni lah po jabi chungi namar ni latip te namar ubreu la ka no sen ru ubreu ka no sen uthak ushukor ha ko be ka snite ubleu pen la bi te re don ki breu ba thak ru kim nang ban thak pleng ngane ngala lap ki don ki breu ba thak ba pleng ngala tip te ngala yo ite tang ba ki thak ba tekren te re kam don jing mot ru em la dang don kum kata ka ja jing long em kalong tang ka jing ja burom kam dai ke ru kam don jing mot ru em namar kata ken mawi kini ka we barapor wat ju lam le la da khamat jo ubri ru umlong khamat jo uble le kadon nong ayute namar kata ka we ka ktien ka bangi kren ai kan long bala shan mohar ai kan long ka jing koi ka jing khia ai kan long ka jing pen kemen ya no re ya no te bleu yo ban kur khui ku bor ka balin kot inang yo an ya beteng biang pat la shibet te bleu ka jing so yo ro itu hallelujah